Sharon ka jing kali jong fi ka long kumne. Balay ka jet benreo kasi ka jo khot ya ushin ra kasi ukhar ar bor. Bar ya ka kan thai pat ka shi bor. Hato pimanjur penchai. Kublai shibon shong knoria ka tu ka jing kali jong phi. La khot ya ushin rang ukhat arbor namar ulong unong ket nong ba ya ka yeng ka sam. Ulong ru unong ken nong betia bad unong ken nong buta bad upenyat ru ya ka yeng ka sam. Ya ka ken thei pat ka shibor namar ka long kata ka nong pet bad ka nong ken show ya ka yeng ka sam. Henry hakinu kijuk kibamentapan ka ken thei ru ka jumi khmat hakibabon ki kardan ki bahe kalong ru kata ka nong pet ya ka yeng ka sam bat ya laki kon ki khti khublai shibon.